Pendon kam ya ul earphone pada sengap ia kena video jonga mendalaski. Kabrip ia kikamat jopi shipang pada sengap ia kena video mundur mentah fidon haka duri oba basyur kheba. Bat pisakut haka taka duri oba jong ke Pacific Ocean. Bat pisakut haka wegeling marway haka taka duri oba. Bat pimdon AA haka taka bor ka duri oba bahe pimtip na AP1 bat sya A pinlin. Bat pimdon AA haka taka bor pimdon ka jingbam manbam lane ko mandi. Bat pimla ru mandi ya ko jong ko duri namar ka thang lu balat. Bat pimdon lat sya A banlek sya A ban pai namar ba pimtip ba hidon hake benta ayu jong kata kadurio. Bat kileng giyat na jan jompi haba peperta kim yo sngo. Bat pishu ap khamil endi mano ki banwan panirap epinanta. Henry M kajing khamil endi jompi kalong kabale no e. Menta pila ban pelit yaki kamat jompi. Bat shu aingu ya uble bakane ka detang kajing mundur jompi. Henry kajing ya thu khana kabang akwa ban ya thu ipi mentarasi kam day ka imagination. Henry ka day ka real life story. Bat hadin ba piyo sngau ya kani ka jing ya thu khana kisnyu yung pi kin yeng shisha. Bat kani ka khana ka day shapang uway ubru ba kerteng ujo Salvador Alvaring uday unong khway do jong ka Mexico. Haka khat myo tarik November arajar khat ar. Kat ba u Alvaring rengkat bat upar lok jong kimi nakaway ka shnongrit jong ka Mexico. Daka jingmut bat ka jing thumu ban lik khwai dok ha haka taka duriau ba kumba julong man lagaski. Bat petip baka taka duriau ba ka ba kilai ban khwai ka de ka duriau ba ka ba he do jong ka perthai ka Pacific Ocean. Bat petip baka jing he jong ka taka duriau ka long syaba palat baladangi shim ya baro kiri jong ka perthai kilom tha ya baro ki rengkeu ru kim lakot ya ka jing he jong ka taka duriau. Bat haka taka sngi ki plan ban lik khwai kumba shisngi ai barkumta kira ya kejimbam bat ko ban bam bat pandi kat kum kata kapor ke bakila pelat barkumta kistang ya kata ka jingyal di jengki. Henry kata ka jinglong jong kata ka sumling kam dan rengkat batki kedom kensan kata ka beneng bat stang sa uslap suki-suki. Henry u Alvaring rengkat bat uta perlok jong ki beteng ya kata ka jingyal di jengki pan lik khwai ha kata ka duri oba. Henry kim tipat ba kata ka jingrai jengki kan yalami ki ha ka jing ka bakraw. Bat hadin katu kan ni po habawan be kata kal air de hangta kis ngothu bahkan sawan ke eryong ke bakhrawa u Alvaring wut ulapun pai ya kata kal lingjongo ban li pai biang sya kata kacaka ke bakiwan. Henry kala dir kapo namar kata eryong kala he palat bat kimla syu ban te lakam ya kata kal air u Alvaring rengkat bat uta perlo jong kila ya le tang kat bakila ban estet ban poi sya rengkeu. Bat hakum kata kapor kila jan poi artat syagaran keu. Henry hakata ka jingile jengki ya kata ka eryong lut sak penyang jong ta ling jengki. Bat ke e ke bapun sniu shu iki hakata kapor kalong bakim wan ra ya udeng ban king ya ka ling jengki. Bat hakata kapor kata ka jingan pelun jong kata duriau kala ra ya ka ling jengki kham cha jengai bat kham cha jengai bat kila jalan di sendon. Bat ki persaman kontak ya kita ki perlok jengki ki yai kontak si yai kontak ya kita ki tim jengki. Bat ki ap kami nanti ban yo ya ka respon na ki parlok jongki ki yai persyang si yai persyang bat kata ka jing persyang jongki lut sa kata ka bateri jong kata ka radio jongki. Bat kumta ki ja lenti senton ha kata ka duriau ba bat kilado ya kata ka jing kraman ka bakhado ka bakidon lembah kata ka radio kata ka jing at phalun ka ra ki shajengai bat kham shajengai bat kila poi hado saos pa kilometer na kata rengkeu. Bat habaki rescue team ki persyaman wat yaki kim lap iki namar ka jinghe jong kata ka duriau jong ka Pacific Ocean. Bat ka e ka bapen siu shu iki hakata ka por kalong bakat kitu ki jimbam ki baki wanra ban bam bat ki dokha ki baki la khwai kila bread lut iki hakata ka jingile bat kata ka eryong knang bakaling jong ki kanya stet sharengkeu kila tangan hangta bat kata ka jinghe ka baki kendo kala pengelah ya ka met jong ki hado bakim la shuban mundur ya kata ka jing shem jong ki wat haki jing po sim jong ki ki kem ya kita ki dok ha jong kata ka duriau daki kiti jong ki bat ki ha ban bam im ya ki do kat ka baki yo bat ko ki yo na ko slap. Henry haki por bakam don ka slap hatu pin ngait ni em baki di daki snam jong kita ki do ka baki kem daki bat hateng ki ha ban di daki
ki umpenji jongki hi berkat no ki shem jing shisha kata kapor la tor chor ya ka met jongki physically but mentally bat kalong ka ba ingi watang man perkhat bat kumta kayat kita kaski bat kapor jongki syaka tayo bat na katayo syaka sau banai Henry hadin jongkani uta uparlok bawan rengkat bat alwaring la syashu ya kata kajing bat kumta la dukut mensim no hangta alwarin wadap daga jing ngusi ka bakraw kata kapor bat ula shu ya kata ka met jong uta uparlok jong daga jing butnut ya uta uparlok pe jong bat hak bakhado si haban bread ya ka met jong uta uparlok jong haduryo bat mentah ula sak marwei don parlok shu banyakren banyakana ban shim ya no rai bat marwei umat ya kata ka jing ka bakraw bat kawai pakawai ka sngi jong u kalong ka ba shisha don banle tang ban shong marwei hateng ukundo yaki eryong bat hateng uhapan sya ya kata ka jingshit jong kata ka sngi kabam bat ko dayo tikna menmid habaga khoj ka beneng upet ya lagi kamat jong syaki beneng uyo tang yaki klur bat kumta ki wan mi kita ka jimut jing berkat hapo jong lese don bawan panirap yanga Henry don manu bawan berkumta kiyai kita kisi ki por jumu naga saw nai syaka Henry benai bat menta udon habdeng jong kata duri opa jong kata ke Pacific Ocean Henry umtip udon haibat bat umtip ke bansa jia yu bat mauru hangta ulado ya ka jengkermen ban im bat kensan hagawe kaski uyo ya ka we geling ke ba heba ka ba yai nang tanah jan jumu bat katno udap da ka jengkermen ke ba kharau hangta tamba don lama ban kawe don ka smoke gon ban siat ban ai signal ya kata jahat bat kumta kim yo uperta hangta yarap yanga Henry don payos ngau yo bat kumta kata jahat kala jengai biang no bat kata jengkerman ke bawan haga jingim jungu kala do biang bat haden jongkane man ki por ki wan kita ki jahat na jan jungu Henry namar ba don ya ka lama ban kawe don ka smoke gon ban siat bat kumta kimla ban yo bat kimla ban yo ngau yo bat menta ulat don haga jinjingai kumba 10,000 kilometer na yeng jong bat hangta don jengkerman syu bat ula IT yala ka jong ka jingim jong uong batang ublehi bala bayirap ya ka jingim jong bat kumta ula IT hak khti jong ublei ya ki banta ki barangsa jong ka jingim jong kiyat kita ki por kiski man ki por ki wan kita ki jahat na jan jong Henry don bala banirap yu Oi umpat yap Henry ka rukomlong jong kamet jong kam ye pher na ka jingyap bat ka ka babat yak ta ban sem jong ka ta por ka long tang ka jingkwa jong ban im ka bala penla yu ban im hadu saus pa asngianta bat hangta hi alwaringa ulashna ya ka world record hakaba don bala shu ban break yak ta ka record jong wat la dagi kwa ro don ki banut wat tang man perkhat ro ya ka ta ka jingshem jong klem don uyai im hadu saus pa asngi hakata ka durio bat hadin kumba saus pa laipo prasngi jong kata ka jingdon jong kata ka durio uyo ya ka wei ka rengkeu bat marsen yo ya kata ka rengkeu kalong kumba ai mensim ya kata ka met ke balayam jong bat hakata ka por udon haka jinjingai kumba khatsan lani arpo kilometer na kata ka rengkeu bat hangta ula penlut ya ka bor jong kat banangsa ban king ya kata ka leng jong ban yala meka syak ta ka rengkeu bat udon bok shisha ban yo ya kata ka rengkeu hakata ka por namarada yo dan di lap ya kata ka island hakata ka jaka kandon sakawaipat ka island kabajengai kumpasan 1,000 kilometer na kata ka island kaba ulap marsen poi hakata ka rengkeu la yokjat hakata ka rengkeu bat namar ba yokjat shu hakandeu kumba saus pa laipo praski ki kejat ju kila tlot bagi kemat ju kila perai yokjat hangta tamba lap ban yeng bat kumta suki pasuki usyu par hangta bat namar ba ulat lot balat layap ler no hangtai ula isi shisha ya kaduriau hatto kata-kata haden ba ula kendit ula yos ngau ya ki katto kat ningur ki bru ki bawan ban yarap yo kata kapor bat ki kontak ya kita ki tim jongki bat ki layalam ya uni bru shaying jongki ban aing sumari bat hadin katto kat nisngi kila pha yu shaying jong bat haba ula poi hayeng jong kita ki ba hayeng hasem jong kila dap da ka jing phala bat da ka jing kemen ka bakrawe namar bakil amut bau alwaring jongki don shu hasla jong nak perthai bat manu ma kemendu hakat ka por kede kalok jong ikimi ki khpa jong bat ka khon jong ka bakar teng ka Fatima bat kane kade ka khana jong bru bat im hado saus pa lai pa pras ni haduriau
tiga ka jing sneng ka bangin la ban yo na ka ne jing tho khana jong unu briu kalong ba ka ka ba briu mla ban le klem don ru em udang im hadu saus pa lai prasni hapleng jong kuduriau don bam ban ba don bandi don jan lani nep ban tap ya ka men jong ban yada na ka shit bat na khariat don parlok ban ya karen bat ngan ongi phi lada ubriu uman ban le ha ka jing im jong bat lada ki wan kita ka jing kat no ru ha ka jing im jong kam la ban pen lem ya ubriu la ka jing ka le tan yangi kat no ru kam la ban pen lem yangi bat ngam tharai ba phin kendo ya ka jing palat ban ka jing jong alwaring la jialut baro ka jing ha ka jing im jong Henry tangkawe ke bamjia ke debo klem yap nalor nang ta kundolut ya baro ke jing ki jing ke ba kundo saus ba lai prasni klem bam klem di klem don klem don perlok bi jonga next time lada fi kundo ya kino ke jing ha ka jing im jong phi kan mau ya ka jing jong alwaring tang chi sin bat pin singo thu shisha kat no pin long ki briu padan bok ha ka jing im jong phi namar kumbang aju ongi phi ngin om lem ha ka jing im jong tat hadu ba pin da lem haladehi lada fi singo nat ya ka ne jing tho khana sobha ban share ka shagi perlok jong phi kublai shibone ya ka por jong phi ngin sai kendo phi ha ke bi par ki video tat hadu ta ka por ublai un kur khui phi